Lada je baki perlok rawan kumjur ki pajba ki bawan kenang tang nakam ta kalau ki draw lada ki wan bun wan penkiu iba TS ya ki price ha jingking shuar ka kharsan tarik mai bapra arajar athusa ngai kublai pi ki perlok sa senpat ha gani ka video ka bangan wan ra ya ki notice ya ku khoi dok ha ki badan mentah hang ni ha ka video ka bangan sapen pi ki long haduk khat khandai teli ki notice bar lai shai ka sni kla dai no ka sni na ka mentaban bu jaka nak kebentak je kup khoi do kha keban salong la chisni ka khat santerik molong ren ui ba kapor ban sedang ye kejing kup khoi do kha kalong nadu kapor khandai lai phau men step batkan kut hadu kapor sau beje janmet nang ta karo tiket kalong arja tingka nang ta kalu kidro pede kapor ban penila kaya ka kalong ha kapor ar lai phau janmet kata kade kalu kidro ha kinshi diwa nang ta jingking shuar pan kene gede gejing kup khwai do kha bat kalu kidro ka ba khambes tam kuma pila julap bat jusyam ha baro sikata karo tiket kalong tang khatsan spat tingka ha gede gesni nang ta phnyo iki price kum tu perlok ter nang ta kalu kidro pede kapor wan penile kaya ka kalong ha kapor ar shiteng janmet nagaleng jung ba TS ila pentip pajba ba ha gede gesni ladaki perlok ruan kum juru ki ba wan khnang nam ta kalu kidro ladaki wan bun inang penkiu syusyu iki price kumba pila julap la jusiam haki por barok ki game ke bamba I ila yo ban peniaj haki jinge kop khwai do kha kum juru nam ta kalu kidro ikmen perlok ha kete kesni pinya nyom ha kete jingking shuar khnang bai ba TS in penkiu yaki price na kam ta jong phi baro artli kalu kidro kum juru ke jinge kop khwai do kha nang ta halau jeli pat ngi I ba ha kete kesni ka do tiket kalong tang ar hajap tingka pio I price kum tu perlok ki ba he ba kaban sedang nadu kapor khandai biji step kan kud hadu kapor lai shiteng janmet nang ta kapor ban penilai elo kidro pede kalong ha kapor ar shiteng janmet nang ta hapam pernai pede ha kete gesngi kado tiket kalong tang khatsan spat ningka shitiket lane shiruang wei khwai pnyo ik price kudu perlok nang ta kapor ban penilai kai kalau kidro pede kalong ha kapor ar shiteng janmet kalau kidro kalong bebas bah hapam pernai ha ka kado tiket kalong lai spat ningka kawei lanesan spat tingka lai teliki tiket nang ta sakande ka weipan hakti thau iar ka badai ha langja ha ka tai gesngi ka do tiket kalong tang plus spat tingka tiket lane shirweng wei khwai pnyo ki price ki babes ba kum tu perlok nang ta kan sedang nadu kapor khandai biji hadu kapor lai biji janmet nang ta pnyo ru ya ka lokidro ka babes ba ha ka do tiket ka ba 6% phau tingka ka wei tiket nang ta san spat tingka sau teliki tiket kalau kita kalau bebas bah agak di sini penyo iki price ki babiang bahan ta jong phi nalor kita iki jaka kumjuru kapor ban sedang ye kejing kup khwai do kha kumjuru na ka banta ban penilai kai kalau kidro nglayo ban pentip perlok ye phi hakikat tu kat ni ki notice ngamlak ban pentip lut ndrei pinyo ban page no dalade ter na do ka baningkong ha ka bangawan ra akan iki video ki don kumba khat khandai teli kata kalong na do ka baningkong kaba hamolong ren nang ta hajingking shuer nang ta halau jeli nang ta hapam pernai hakti thau iar kebre langja nang ta ha shinrut nang ta ha roy kti ribohoi district nang ta hamukla west gentihil nang ta ka jingking khawai nang ta ha solang ka marbury fishing pond nang ta ka mindo ka maujrong so ruklai mountain nang ta ka palngem nang ta ka pung jong iba tres kabron shrambrai nang ta ka wa lingai nang ta ka pendeng rei ka badai ha mau khmawir nang ta ka klai mau sanwir ti kini kidon kumba khat khandai teli ki notice ki ba on sapenlong ha ka tei ka jing yakup khwai do kha kan thupru ya ka notice ke ba kham he du ha ka ni ka kharsan trik benai ba phra arjar pusau ka badai ka independent sedih kata ka dei ha mauring keneng ka dei ka pung bla pniya da iba es so tun te ka dei ka pung ka ba ki don hang tu kuma philayo ban lej persang khwai ki bala julej bro sikata ki bompat yo lej persalej ha ka tei kesni di kadai ke jing ko khai do kha ka ba he ba bat yul sik la dei ka record ka ba ningkong ha ke jing bun jung kinutes ha ka chisngi
ladang inujor bat haki senam ki ba lalek no ha ka bedai bat ka kharsan tarik baka badai ka Independence Day ti nama ketang UI ki jing kop khai dok hang lawan ra hang ne phi yo ban pe hi ka wei haden ka wei pat ka notice nadu ki ba he tam hadu ki barit tam ru nglayo ban wan ra ti lai sai ka kharsau tarik pade kala dai ka sngi na kam ta ba phin lai bu ya ki jaka ka jong phi na kam ta ban song khwai la chi sngi ki badai ka kharsan tarik ang ta pen ya ka bok no sep jong phi perlok bat rai ba phi ha ka no ka jaka ba phi dei ban lai khnang ba kan num ba be ya phi haden na pleng jong ki te ki jing kop khai dok ha kidon kiba ma phi phis ngau ju phis ngau I phis ngau shania ya kinong penian nang ta ngasukwa ban pente pro ye phi nagaleng jong I ba TS hang tei hajing king shuaru I la pensngau shaki pajba bah ka tei kesngi lada ki pajba ki wan bun la kalong ha kabia dei ber kejing ikop khai dok ha kum juru na kamenta kalau kidro nagaleng jong I kumba I jule bersiketa ide ibreu ibaha ibreu basbun ibreu iba imdakwa banda yo sibun lane banda yo nong sibun ndrei ladaki perlok rawan kiawan bun ngi julap ngi siamba in penkiu ya ka price bat kum taru hakani ka kenti bementah ka kasan terik na be pra arjar pusau ka badai kasi Independence Day iloong baladaki perlok rawan kiawan bun in nangla susu bandang penkiu ya ki price hakati kesngi ngi kerben perlok bakejing ko khai dok ha kerlong ko best bah kuma piju ai kejing senia ya ki bapnia ya kejing ko khai dok ha ko ma pi pla julai bersih ketah lei kita ki jaka kenang ba pindah suhun ha kono ko bentak ma pi pio ban ra lane pi la yo ban lane ba pio ban le hakati kesngi ngi kerben bakejing ko khai dok ha hakati kesngi khatan trik wala kilong ki bunru ki jaka hadu khat khandai teli ki notice khat khandai teli ki jaka ikerman bagi jenguk khai dok hakan long ke itenar ke pensuhun ya pi ki perlok barok ki baju smart na ke benta ke jikup khai dok hakum juru na ke benta kalau ki draw ku blesibon.